Ka long ying long sem jong no ka baklem ke jinge. Bara ngi ke badan hang ni. Bar ki bala bani asor ko khobor kane ka stem. Ngi wan nala ke jong ki long ying ki long sem. Ngi don la ke jong ke jinge shem. Ngi don la ke jong ke jinge kendo. Ngi don la ke jong ki story ba ki paramarjan ki tip yang i ki bahing ki tip yang i tang ba ki tip tang kendian. Ndrai play jong tip lot ya kata ke jinge shem. Ya ka jinge kendo nadong shadong kumba pilong utip balu ya i ya kata ka jinge shem ko jumi. Hato donmo ka long ying ba klem ya kendo ya ka jinge he. Hato donmo u berka kristan. Banut ban yeng ha ko setiap banong ngampal je kendo ngam judan kam ya ublai ngampal je shem jinge ka jim ko jonga. Don ngatrai om dan wairu banut banong pastor ngapa dia kira jinge ke jim ko jang ngam tip ru ke kita ke jinge let's say pila banong not banong ha kan ke stem nga bakren ha kan ke por uta bakren ni kan ke khobor utaro ye kendo sibon ke jinge para bangit bahe pan kan mau yang ai ke kerja ni bau jisu ong ke senran ke jo ha bau tip bagi senran ke saya shem ke jinge ke jinge le bagi senran ke saya kendo sibon ke jinge syak pencipta nomor ke gospel uji suang ke gospel ko joko lang makan rio hakan khat ke balai pulai wang ngala keren ni kene ke ro ba pinyo ka jing suk hangau try wang hakan ke perthai pinyo ke jing jinjar sura wang ngala job ya kan ke perthai hanga pinyo ya ke jing suk ki para bangai beit baro bat yang hilang baro ki badan hakan ke jaka ni dan ke bentang ke bakrau ban yang yele persya ya kata ke jing ka jim ko jongi haba ke jinge kiwan pin randin no haba ke jinge kiwan hato ngin phaidin no no play haba ke jinge kiwan hato ngin petri no ngin jingai no play ngin ri no sakita ke nyamra ngin tap no hapo jang ke blanket ngin don no hapo ke kamera jang ke ying ngin kang kop no ngin ngam pa sho ke briu ken ya i yang i namar renjan ke jinge bangi kendo ngin pet no nak ke perthai para bangit bayi baro ublai udan ka khobor ya pi kan kesta ka khobor ka long ba phin mi na kan ka ying na kan ka jing shakri ke jongi kan ka por na kan ka lempung jong kan ka jing sengalam ba ka press peti ka pen bet ka de ya pi kan ka jing sengalam ba phin mi ba phinong pleng kan ka jing sengalap ka de yang ha bangan mi na ka jing sengalap ubriu ka briu unong sharai le pastor ubanum randi na pleng ka jing le bangi ngi kendo ngen tor shaprang ngen yahin da ka jing ke bas camp banong ban tips camp ba blay bala khat yangi udai to blay ba unum pet ka yangi habangi kendo ikta ka jing le ukloi ban ai ka kti ko ba ai ka kti yo Petrus ha shobun ngam ka duriau ublay ai ka kti utan yo haran kau na ta ka duriau para bangai bai baro kino kita ke bakloi kan ka setiap balong try Jesus shim ka kti jonga tan na ka to ka jakai ka bangangan ngam no ko kedruan tan yang ka ka setiap kino kita ke bakloi ban ai ka kti ya how try Jesus ya ka bau try untan ya ka kti jong pi ba pinu mengam celam ngadan kendiat kato kan itu ki mat jong jing slok ne setiap baka jela bat pi ki para bangai be sha skor ka khobor ka tin ka jong blai ka ban gong ne pe ki kato kan ki long ying long sem ki ba ya kendo jing ha ka bible ngine pe kato kan ni ki long ying long sem ki ba kendo ya kata ka jing ha ka bible lan ha ka tin ka jong blai kan ka history jong ka bible ka tin ka jong blai bangi bat ma phi bat manga ka long ying ka benang kong ha ka bible bala seng da ublay ha ka kper jong ka jing sok ka kper ka jong ublay ka long ying ka benang kong ya ka bobre lo bu ka long ying ka jong adam bar kaim kadai ka long ying ka benang kong ha ka bible ka history jong ka bible bar nganget ha ka perthai nganut banong kata ka long ying ka benang kong para bai bai long ba shi para long bau kan ula penyap ya lau jong abel sok kata kalong ying badang sipara ke peniam sipara ke lawan bagi snam lambau kanyu shimmi yala ka jong jong para wa apel kam sok kata kalong ying
Ngikan mau ya kalong ying jong Abraham berkesara para bangin hadin bau belo kular ban aikon ya ki apa do arpusan snem ngamong arpusan sengi ngamong arpusan benai arpusan snem ki ap ka kular ka jong blai ban aikon na sengkai ka jong ki onda habau blai ul aikon ya Abraham berkesara blai wong Abraham Abraham une usamla kun jong me bame me je kiu no aulum moraya kinyano di kun jong me kasuk para bangai be kayeng jong Abraham kamsuk kalong ying jong Ishak baga Rebeka Ishak ko kami jong Iso kan baga kimi par ka Rebeka ka kami jong Jacob pikan mau em kumno baga kimi ka Rebeka kayo subut baru kon Jacob ban syukur yalau ko ban tu ya ka jingkar khoi ka bom dei ban yo kata ka favoritism lane kata ka jingle silang khamat hayeng ka penjot ikilong ying jong ini gisngi ka jingi silang khamat jong Rebeka bur Ishak ka penjot ya ka long ying jong ki para bagi menga shifting ngi kilong ying Kristen yo ka don kata ka jingle silang khamat lak long ki persa kurim lak long ki khon yong ye it kambon yaw way banyak away nga shifting ka long ying jong Musim David na try pia kan mau long bau sim David udon ki khon don ke jingjia haying tung David ba omlong balik kiran nak pulpit kata ka jinga batbor shipara long Absalom bitar ya lau jong ukpa David balai memlei mem take action ya ka jingjia ya ka ba kum ka jingjia ka ja haying nang ta sakoy ba Absalom ya ka ba o penyar kepot ya ukpa kadau kalong ba ukwa ket jubor ukwa ban QCM shortcut ukwa ban up hadu ba ukpa unai kata kedam sem ka ba songsi kalong bo khon wap salam o be kertep nadin ban be ya jong ukpa ban priap ya jong Musim David kalong ying long sam ko jong Job barok ngiken mau udulut barok ya ka spa jingri jingdup jongu baro way nage baruspa tam ka Bible dulut baro ya ke spa kampat lele ka balai kalong bau du segi khol jongu baro sendrang bat kan thai kata kalapan pai do not yo dai tang kata du ro sai ka jengkot jengkhia kata ro uyai ne baru blai bar ka pasong si shu sakalok kaong me yai ne balai ba me yai ne ba no blai jong hadu kat ne kan tat no you know blai jong me to tim no you know blai jong me to yap no ru artat kalok kan om yo to yap no me kan ka jing pang jong me ka suk para bagi be kata kalong yi ya thu se yanga hato ka suk kita ke long ying ka Bible ba ki ya shem ba ki kendo ni kan mau ya ka long ying jong khon sarong auria ka jengkwa banyak lai lo jong hu ba ka perthai ka jengkwa ba pani ba udon ka spa karhai ka jengkwa ban mat ya ka jeng ibang ban penthame jong ka perthai lo uyat soba o pen serwa ya la ka jong ka jeng em ban penjot ya la ka jong ka yem ka jeng em ba ya ka jeng ngasam ka jong para bangai be hato ka bakum kita ka jeng le jong hu hato ke bakum kita ke jingle jong ki khon ki kti ha ke ni ski ke bamanta ke biale persha ya ke kimi ki kiba hato kawan ra jingso hato kam ban pai do no de ki kimi ki kiba para bangai bai ha ke history jong ke Bible nge yo e ba ki long ying ke kendo ya ke jing ba ki apher na ka wai ka long ying ha ka wai pat ka long ying pan kan mau yang i benge puli ya to ka kot tho umelung so tham u tho umelung so tham wang hat wat tharai ba ka jin janjar ka jong phi kan kham krao ba ne ki jong ki wei teng hang a chuang la seng i chuang i kan ka wei balai kha yang a kan ka ying la kan ba le se yang a kan jin dala ba la kha yang a ha ka ta ka wei pat ka ying teng so ba ong kum ta kan ong ye phi para bang be khilet sto ka ying Shom sa bar ki shitayo shibnai phin lum ki jan ki ne pyong ka ying te ka ying kan mare phin ong karang ba ka ying jonga ba ne ka ying kata ka pan shisha bang ye kendo hala ka jong
ke jing siam ke jing kendo ku jong hi